Utu u dkhar ngan ong ïa phi. U ong ba ka wan ïalam hi kata kynthei Khasi ngi ïoh. Phi leh kumno pat? Nbat ruh myntoi hi nbat namar balei kata kynthei ka la phet. Shish phi. Jaboh leh, shish ding jaboh leh. Aduh. Shish. Ya. Ya. Kum ki mrad, kum ki mreng leh la kai, ïa pdeng lynti leh. Pyndem ïa pdeng lynti leh, tu dkhar leh, u ong ba wan ïalam, ka wan ïalam hi tu kynthei Khasi leh. Shish, jingpoh jait leh. Phuit leh. Jaboh man leh. Ha pdeng ïa, ha pdeng lynti leh, khlem akor leh. Shish. Jaboh man leh. Shish, da jaboh shisha phi leh. Dkhar leh nangno nangno leh wan leh bang. Kumta ka daw leh dkhar ne. Wei wei ruh shynrang te leh. Bubit kynthei te leh. Boi khñiang ïa lade ruh tip leh. Anti sengkien ruh. Shish, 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 shish. Leh. Ba dur ma bha leh tu ka kynthei leh. Mar ïa ba mi biu krat. Nga la ong ïa phi naduh mynne ong ready, ap da ready nga video leh phi. Te an ba ma phi ba ready video. Shish. Video.